ngilapoi pada syaka episode 4 jong ani ka podcast ni but mentara sipat ngidan di special guest ika ba desibol pimpat itu pensi itu menta but mentara sipat ngidan ya Ariana Gail Carsentil iban sebatai yang sepangki planet sepang kibun ki bede ber ke science but in batai ka Ktien Khasi but kitu ki parlok ki bastonat ka science but dan ki ban num sotenat nginget skamba andal adap kini ke video pen sotenat ka science de i Ariana ide belad pendap ya ka BSc MSc haka earth science naka IISER Kolkata din sabatai kambanya ami halor kata ka jing puli ke jong i but ka interest ke jong i ka dei hakini ki planetary science ngarong am das tho bare kini nataga sing nani yo tuition na i de welcome Ariana Kulay. Kembali syubun pelat por benadan hakani ka podcast. Kulay phir. De itu kambanya ase khandiat sepang ni ka line ka bafi puli naduk menopi sedang menopi dapat ka institution ayu la apne tholor kata Ta. De nga pinda ya ka class 10 jangan alora to convent nanta ka class 12 pat ngale habiki bajoria nanta BSc MSc ngaslecha aisa kalta. De kakarya jangan kamlong ka ba yan bait kumakasngumo na marbon ki jing pajing ale kumalong kano jing lentihi de henry kadiro nga ban mention ba ngadiro ka priyo ka ba duna phaga jing halade believe in myself mo de bonsen haga karya jangan nga ya ringkat bat ka jing atatin henry ki don pat ki cap ki ba nga jus ngos kem bhakin de kum kanuksa hadien banga pendap ya ka class 10 de ngampat song tho bhanga kwa ban puli ayu kwa ban le kalan ayu den ring ashte betang ka we but kata kalong ba nga kwa ban le science de henry hapring joka class 11 pat naman pa ka to ka jam na class 10 sa class 11 kalong ka ba kham haga science de ang las dang ban artatin nanta nga sang prakhat ba le sing ala kum baklajit ne kum no te henry kajaring khatpan ba I pa jonga ialap syapang I kun ksiu jong I parlog jong I iba puli hani ha isa kin te bar ila ong yang sa wat benya namar kidai one of the best institutes mo ha India ban puli basic science but bande research te kumta hakata ka jing wat benya jonga bar ka jing itho yai tai parlog I mean kita iksir balalong parlog jangan minta dia nga sang tip kambnya syapangki Aisa but kumta la le ka Aisa aptitude test but nang ta kumta hi ka jani kalau ka entrance exam na benta kini ki institutes tip sunam yu kata ka bapirung ha Aisa Kolkata how arhajar arpau recently kamu pilih ka BSc ka MSc ru pidap nang tai kade integrated kamu pidap ya ka ha sunam last year Fidap. Di nalor kata pidan bentaro buat ka reasons to believe. Pilan batai lor kata. Ku pidan bentar kum research scholarnya something like that. Okay. Di buat ka reasons to believe lo ngatrai day house nem arhajar pual. Ba nga kendo ya Dr. Balajit bat kumta ka jani ro kal astang bat ngalayo banlong I associate scholar community member hantu te teng nga shim ki talks lani presentations halor ki mat bapher ba concern ya ka science origin of life kini topics mo mustana te kai ka bapenlong ipi bapenlong interest sa kini ka feel kamtam bapi ong kini ka planetary science deh bila batai in simple marbon le sikinum snguthu wa dengar bun ngampat snguthu bahai kani long break it down for us long kai kini ka planetary science te okay ngan shoes dang da ba ong ba yala diru nga klempat suthu ba kani de ke banga kwa mo tat hadu ka MSc jonga banga yo ban le bat uwe professor ubat rai halor kini ki topics hi te andang yo le ka to ka thesis nga sa suthu ba kari kani ke banga ngaju ang note mo barabol bad kumta kata ka passion kadang grow kata ka interest kadang grow te kadang ti bon kidon bon
topik bala ban Banti banyak kan? banti banyak. Tiala di hishimet ngasung tanat do ban halor ka research bayadei ban mujor ya ka planet jangi bat ki way pat ki planet. Bat kumno kalong kerpang mo kani ka planet ka bangi bat kum taru katno ukon ben real ani humanity ngilong special hado kata. Di kamut ngasuturu bapi fokus ro hoi Pluto dai planet batai spang Pluto kendiat nang ta yenu jor bat planet Earth. Te bonsen habaki brio ki kelianga sapang ni ka research nga ki just dang da ka baong ba. Olong kata ka di ka research jong pi. To can you state the your research you? Te bonsen ki ju kelianga pile research halor Pluto ka ika jimentoy mo haba umde hiro planet haga jing shisha. Te kidon kidaw kiba penlong yo Pluto ban sha weng no nakata ka jing sha khot planet te tang ba kata ka sahapat sakaway ka topic mo te ya ka minta te we have shushanya yang ladang ong ba uday planet kamut pi ong uday planet te ki khot dwarf planet tang ba kam da it doesn't make a difference mo namar ki bangi yo ha Pluto ki ba la banja ha po jung ki long similar ya ki ba la banja ha ki way pat ki planet nah kan mau lu mala it is the smallest planet day ne udang don bakam berjo so minta em long ha ka jing he ka jing rit long di bore tam em compared to ki planet day ti long mila banyak kan lor beli syakin planet ne pi la ka jerong palat nah kata hap sakaway pat ka topik day ti kumot mentang isu tho bet ba ya mentang mo pi ong nget bet bau Pluto lu udah planet. Day. Te kindiat chapang kata ka research nga. Te ka jingkeli ba ngayale banti benya. Kalong hatu kata ka jingklud bangi na po jong Pluto. Kala ni man kershan ya ka duriau. Badon hapo ki bon benta jong utha mo ice. Te bad long pikiran you planet how Pluto kan? Pluto. Kamu kadun ka duriau? Te Te Pluto la believe ba udon bon sertap ki utha nanta hapo jong kita don kaduriau bar hapo jong kaduriau don solid core bangyong kumbalong ha planet jongi te ha planet jongi ro kami ding na interior te nged ro ba kadai bandon kum kata ka ding bami na po jo Pluto balaban kershan yaki chemical reaction but ya kata ka duriau te lingba kata ka research nga shemba la banlong gumta kala to kamut bangan kini Ktien kendian kamut bapi pimut banong baka kala ban kersian ke jingem lani live ha Pluto te ya kata kan sawan lese hadien bangin la banong chapang ka jingdon ne ka jingbom don jingim te henry ya ka baminta te kanne hangta ba kala ban don gum kata ka duriau but kila ban don gum ta ki chemical reaction bala ban ja hapo jong Pluto tama kani kalong thamai ba yang amo namar ngam de na science background tamba long asung thu long khnang baki le sikidon ki hap ki beret ki bapet am long in create kani ki interest ki ka jong pi kandan something ka balong ka bakhlut lani ka ding shatrai ka kur dei ti nang tapi ong kata ka ding kan kershan dia ka jingdon jong kata ka duriau ti kata ka duriau pat pi ong kadan hatrai jong ki sertap jong ki jotha ice ti halor jong ice don te for example em long pet ma ka jing so thu jing long boro ka duriau dan kum ta henry ka ba pi ong kamut don so ka duriau ti ki sertap pat de ki tha kan interesting day ti to ta habedi bat ka planet Earth pidon ik comparative study ya habedi long Pluto ki long ki kaya pair hadu kan long kaya pair bet long heaven to earth ne kalong kum ka jing pair kini artli ni kidon ni jing seri malumala te ngite ba kita ki universal laws mo ki laws of physics ki long the same kat siya bangi pet haka universe hi
haka perthai salang sar mo te takadaw king don bet ki jinga seriam haka ba haka ba ngia keren haka ba ngia keren chapang ki kom ki processes lani ki gases lani ki jing shem mo ki ba ngilap haki bai pat ki planet ki ba ya seriam bat ki ki ba don hapo planet jongi Kemudian kani ka research song pi fokus betang ho Pluto pam haki wiki planet te long pi puli ni empat di wiki planet te tangba kajing long kerpang lani special jong kani ka type of approach kalong ba kamera yang iwan sungut hutang shpa way planet henry ngila ru ban ya nujor ya kato ka ya gitu kijing sham now to planet ban ya compare but ka iba ngi sham haki way pat ki planet but kumta ngila ru ban let's say smooth ho ka ikabala banja hapo jong kita ki planet ban penlong ya ki kumba ki long but hakani ka rukom ngila ban phai ru sha ka planet la jong but pet kumno ka planet jungi ka long kerpang hadu kat no mo te jad ba pilawan citai benta dei temen-ta batai ngi pada ke jing long kerpang jong ka planet earth lani in simple term mai mana mar kamu iaphi mana aku along baki para ki jongi ki hap ki beret ukin smutu long ting smutu ba ting omika science ka tan ka science long kalong nimla su ban mudur de kidan pergi kelumur ki bostuna de ka science even nadu ba kidang kam kena ting tabatai ngi hakajing puli jong pi kajing wat banyak bat ka ni long de ki stem pila puli ka ni ka benta dai tabatai ki kajing long kerpang lani what is so special about planet earth. So for example ladangi super khat mo namar ubrio hi ngilong long kajing long brio hi ngilong ki badap da kijing kali te let's say don nangi ki bala super khat balai mo kamta na benta mangi kristan balai ublai uhabanchna ya ki mrad ba harukom ki microorganisms nantau sathapat yo brio te kum kita ki jajing kili ki laban wan hani te ningkong kada yang aban ong ba nginom la dalili ro ban smutho mo balai ublai ule yaki hakarukom ba ule with a finite minds mo nginom la ban smutho te henjai lingba jo kani ka subject lani lingba jo ka science pat niyo balai kum kita ki dai ban ja hashwa ban wan ubreu te for example kum kita ki microbes bayat kan te kidon a type of microbes ba khot yaki ki cyanobacteria te kita ki carry out ya ta ka process photosynthesis te lingba jo kata ki pump in oxygen ya ka atmosphere nang ta ki way pat ki jad microbes ki pen respa ka khandong mo da ki nutrients te hakata ka rukom kisawan ki mrat banang ta ki brio mo to make human life possible te kata di ka beauty jo kani ka subject ken I really wish ba ngin la ban umtate long aki school ingin batai hadu kata ba long kin smutu ya kata long kalong interesting te je ba pila kata khaniat ber kajinget ma te uma piong okay pinget yo boleh you believe in God tama bun sini ngi si so tu kam ta por ngi dang ki scientist ki dik atheist ki scientist ki dik bangit blai mar ki kila ala ling ba ki discovery jong ki ling ba ki research jong ki kila ru even ban prove ba blai dan dai long kaya tingku kaya tingku adu kat no long ka jinget bat ka science kan ngila banang kumta ha ka jing buat banyak jong pi kaya tingku nam long example evolution dai telling on evolution telong kaya tingku bai kalong bai contradict bai ka jinget de pi su kum na de kam contradict na come contradict te just like how for example kumu atheist ro kadon kam you ba unget in something to be an atheist te kum kani ka Christian worldview ro nginget in a worldview ba nginget in things ba like nature hi ka kudau shatate to amenta kamot ngihap ngit in something baka nature pada kaya lam la ni ka kadau linti shap shau tau something creator
creator kamu eventually long itu bau dia boleh kan Te for example kum ka Big Bang mo okay bonsin ki brio ki shet so tho bakla ba ka Big Bang it doesn't prove what it goes against what's written in the Bible mo te tang ba la people khat bha pat kum ki kristan ni te ba ublay uthau everything in a moment mo ushom let there be light let there be si klip mat kan mat tingin te hakano ko rukom ublay usnai ki but hakano ko rukom ka perthai kawan mo into existence te tamba ka Big Bang in a way ka pinskem ya kata namar ka Big Bang ro ka pin ba baro ba exist hakani ka universe ki sedang now tau singular point okay te hakata ka rukom mo ki theories scientific theories but ki development discoveries ki kdo hi sha ublay uba design ya kani perthai okay ti pila man long na kandiat ngayo kem Big Bang ma batai long penlong kam simple kandiat pila nem sepang lo like ngatip kalau ka bayar ba tolong in simple words ni kai ka Big Bang theory so ka Big Bang theory ka talk about how ki different gases okay ki one into existence can they some kind of explosion no it's an explosion tengin ong nak komni ngin ong ba kadi kalong jing thai can you use that word or it's an explosion then after that explosion ka life exists yeah? Ki gases first okay ki gases kum hydrogen helium nitrogen te lingba jing dan kini ki gases ti kamut ka ka yarap lani ka kenyat syaka jing dan ka life te ka result in kini ki planets pan form kamut na ki gases kan kenuan ki planets dai ti kamut nginum pat kran ya ka jing longjong a creation and like kamtam ka jing longjong buriu kan kawan hadin so for example ni te ba limba ka science ni so tho ba ka universe kadai kumba khatlai 0.6 billion years old okay khatlai 0.6 billion years old te ka planet earth jangi pat kadai tang 4.6 billion years old ti pinget ka bamut ba hoy personally pinget ya kata hoy kamut pinget ba ka ni ka perthai ka bangiem ka long kano billion years kani ka perthai jangi 4.6 okay kamut ka pi agree berkata okay tangan kalim like kalau interesting namar like kalau thamai ba nga jangan ki bapai rukin stonat ba ini kan te batai susu ingi pada namar kendiat nila kata kini tiba angka bai tangko nembat ka jinget dai te kum kita ki ele second one hadin sa kai de try ka bapidan ban ang ha dai but let's say science and faith kai de bapidan ban share habe de berkata te for example nimla mo dalili bangin change a person's worldview okay te hinjai dakabangi point to certain examples okay kum for example law of gravity mo tadadon ubrio ba ong ba ngamngit mo baka exist kum kata ka law te everything hakani ka perthai is sustained by gravity and pi yeng hatmit jong kariat pin hap shano shapo hi am that is because of law of gravity te kum kita ki jat nuksa ngila ban ai ban pin scam ya kajing semua tho lani kata ka world view ba piang kan okay di arena ke ikaba let's say ngila ban ang lingba kani ka career path jong phidai kani ka jing pursue jong phi kani ke ikaba phila ban contribute lani ke ikaba PUE ba phila ban entah kan ba ke ka jing ang not jong feeling ba kani ka career let's say society ne ka jat ban pyo na ke ikaba PUE katahi ngakwa ban contribute in whatever way ya ban pin scam
ya ka e ka ba ngi lap but ngi shem lingba ka science but ya ka e ka ba la tho ha bible ken Oh, that is namar interesting. om baro ki dei ban long no hi kai la ni pastor la ni mo ni dan la jong benta te ngin ba benta ini dei benta ba lesi la ban contribute mo Habis but let's talk about life ma kandiat lang ke di kijing ang not jong pi ke kijing ang not what next namar kumo ong beng mane ba kuma hakari jongi lani ka kajela jongi ni kam dunai ki ban long ki bangin ngam sikini ki benta kan se kalong ka ba kam long hai kandiat te ke kijing ang not jong pi what's next ke ka ba pikwa lani ke ka ba pinjamanis kamat te menta ngaku ban pindah ya ka PhD te menta hi Ariana sekawai hatu kajing em shabar long kala banan jing em dam shabar jong ka planet earth dan ne ka perthai ka bangidan kat kum ka jingwat banyak jong pi okay te as of now te nganchu ong ba ngaro nganchu perkhat jelio bhaj phangani ga jing kali mo namar ka research ngaro ka long hakani ka lan hi bale se hakwai ka sni mongan la ban ong aa chaphang ka ta ka jing don ne ka jing bom don jing em haki wi pat ki planet te yala di hi shimet ngakwa ban long open to that possibility mo balla ban don jing em te but balai nga ogumta kawan na atli ki rukom perkhat mo pila bandai ubrewa perkhat ba em ya ka jing em hi kalong ka bakar pang hakani ka planet lani pila bandai ubrewa banget lani ba perkhat ba la bandon jing em shawai pat mo haki wai ki planet te baro ar actually ki dei ki balla ban pediang but balai nga ogumta namal kini baro ar ki habban ya menjur halor kani ka weka mat ka ba kongsan kam tam na benta mi ki bal along kristan mo ba kata ka mat ka long ba ublei hi ula bandan kam tang ka weka planet na benta ka plan jong bandan jing em na ka benta ka plan jong okay te ka plan of redemption mo te kom ha bible ro klam tho ba jesus christ u ya phau jupiter ne ha pluto uya phagani ka planet jangi em te ngko ban ong ba lingba jong kata karukom berkhat nila ban smuthu ba ki scientist ladaki lab ne ladakim lab jing em shaki wei pat ki planet kata kampen kala ro shaphang ka jing smuthu jangi shaphang ka planet jangi lani shaphang ka jing karpang mo jo ka planet jangi but kajing kerpang jong ukun ben real ni humanity no hakata story of creation ne haka plan of redemption te ta Ariana ya tu English pang like kajing su thu jong pi kajing em kajing ya identity jong pi kat ne te KBS ngo thu pang what is life te ningkong te kade ka padap dagi jing yale but ngide bandon another level of optimism mo kata kajing nget ba lani kata kajing upkermen ya ka ke ba but great mo but ka ka ban ya rap yang ban maintain ya kata bandon be ya kata ka attitude balong optimistic kalong lingba jing dwai ba kajing shania te nget personally ba kita di tools kin te but ban be true to your decisions mo okay okay next is there any advice na ni kinu kijing ai jing bo jong pi ye ki bapet ye kani ka video ki la bandan ki rang ba ki kana anyone ki bapet ki advice ka ba pipidan ban ai ye ki te ningkong nga sungtho ba kamlong ka basok mo bangin tip tikna ke ka bangi kwa banle dani what is our ultimate goal mo te henrai ka bala banya rapat kalong ladang ya step wise te ban be true to your decisions kumbang ong mo shim ya kanu ka rai na do men sim ken nim dei ban
rai namar kini lai tali ke. Number 1 kajing bom teblat mongi di ban wat yaki opportunities kim shudai ban up bakin wan changi te for example mentali lingba u AI ni shu type yaki interest jangi keli ke ai bangi la ban de bakini ki interest ki courses bang la ban pursue te kum ta mo gila ban yarap dala de te bat ka baar nim dei ban shemya karai namar kajing perkhat bangin kot bor te komba kadan ka kot mo ha te no way ba ong ba the mind is a powerful servant but a dangerous master te ka ibangi perkhat hangne te kadon power mo but kabalai nim dei ban shemya kono ko rai na marisha pen bor na yang te kata ni dei na benta ki ba ki khana bahaban ya ding ba kata ka journey banjir ka course ayu ka kum tamo ten reng akwa ro banwan ra ya ka we ka mat ba kong san ba kata ka long ka jing don kam ro jong ka support lani ka jing ka chan lem jogi mi ki pa mo haba ni je de kanu ka career namal ngange hi ba we pa we breu lani ka we breu ni la don be ka to ka jing smo tho ba kani lani ka day for me lani not for me mo te kunta okay tekin kani harap bahan mam tai lang sumi exam class 12 ai bon ki kena ki dang perkhat te boni ki ba teng nama ki parlo ki le science tong arwan science ki le arts tong ya le arts tong man yo parlo ma te I think that kan long ka jing harap ka ba kraw ha. Is there anything else pick up banong kinu ki content khado let's say ki ba pick up banong limba gani ka jing ekran isiran kanu bing yang pat ka ba tang katahi long ban be true to your decisions nanta kamu mot pi nang bawai bangila arai kamu ini ya seprang kata ka decision ka bangisyon right teng it doesn't mean ba ke bangirai it's always going to be right mo nilaban I wouldn't say bakla kamtam hakani ka jing ya lenti bangin yet mo ka ba what is our calling te career wise what is our calling in life te hakata ka jing yet jongi ya kata ka pat nilaban ya lat ro teng drift te henry but ultimately in the end ngin poi hi shakata ka thong ka bala bu na penta jongi ken okay thank you Ariana te ngin sabdan yang sekawi ke episode bat pima a specific topic menta kalau temu cepen bang iaphi they have covered long ila lesi kan long ka compare kan ni ka jing ekran manangit pinis tunat but sa comment ke ik ba fi ko apa episode ni Ariana de fila pa ki jing kli jong pi lesi findan ki jing kli sa to a comment section dingin sa puli the next time ngiwan in persang menjubab but kamtam ngi ko ban stress kan dia tak beda bat ka jinget bat ka science de Ariana hatu ka science ke tengku ne mat ka jinget namar bonengi di ki banget ke bonengi ko mga omenengi so tho ba ka jinget long kanumla ban dan hapo ka science kum ya penya klat ikine de ke ka bangi kwa lingba ka ni ka video ka longin pun so tho ken ba lingba ka jinget ka bangi dan kumno ka science ka kershan ane kumno ki ya rakat ane kumno susu ka jinget I mean ka kumno ka science kala ban pen scam susu e kata ka jinget ka bangi dan kan te ngangit kini ke video kan ketik ya ki kasan perkhat ke jongi lani ki world view kuma piang kan la ban shape ki world view ke jongi ki bina ki bapet but ngangit scam bangin sanle is ka episode but that if you don't kinu ki suggestion if you don't kinu ki jing ajing mod but ladon ru kinu ki jing kli ki bajuat ba ki ba pi persang ban takel namar let's say pinum yo mini content Ktien Khasi te in persang ban jubab ya ka khasi ba kulish pun mapis ngap but aku boleh pilang barok seksin Ariana all the very best but ka jing tunggu ke jong pi but ingat ba kin urlong kin seiso but pinang long jikar ku yaki we but kam tamme yaki ya ka jat ban re ko jongi gidan kam shibon ki ba it ka science but ki ban betu show ila dia te kulish pun tat andang ini kedua pada ku ka episode kulish pun